Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore. Kadai ke college Babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabarni. Nabanta ka jingkuli ka jingsiyo ka paret but pila banleg group ban kuli da ka education loan. Pila aruban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, arn riwe kandai pra. Kakasi Hills Autonomous District Council hakash potrik jemang 8,000 arpulai kalarai ban pendu no ya kajing ot kilo yaki marab hayaudu kabalong kakat khayi kabahe tam haga jila Meghalaya hadien bakinong rap ki yai ut nakapor shakapor halor kajing sha ot kilo jong ki marab hakinong khayi yakini karala shim haga jingalang kabalong hapadeng kinong yalam jong Kakasi Hills Autonomous District Council haringkat kajing lang jong kinong mi khmat naka office usim ka hima meliam kinong rap bar kinong khayi Hagajing akademik la pathai kubor Chief Executive Member jong Kakasi Hills Autonomous District Council ubati Tastarwel Khan ulong baka council kala rai ba amde shu bandan kajing ot kilo yaki marab hayaudo bat baro ki deben burenti ya ka hukum bala penjari da ka office jong ka hima meliam la rai ru bakadan ka special committee ka bansa clear Chief Executive Member ringkat ki executive member lemet kinong mi khmat ka Hill Farmer Union kinong khayi kis em bar ki sardar banya theriata ya kajing e jong kinong rap harilum khasi Balai ikut ikan kecilan kalau bah nadu kesenam arhajar kat pra bat kat kendai terter ngiladon bah ki jingya kendu ki bana kapor sekapor hakabede bat kajik juki nongrep kam tam partikular kepada hapo yudu kaba ki nongrep na kapor sekapor ki ju ai ki jing ujon syangi ba kadon kata kajing 4 kilo yakin orang. Teknik ketika jingek kepada mereka badang sian, mereka ketika kepada Islam. Dan mereka nak liang jong ki isi kepada dep. Badak por kepada iba penya ilong Deputy CM ngiladon ke komiti ke Kerpang halu kini ke banta. Ba ilong Sherman. Bat nadu kata ke meeting kepada ngilong hau senam arasa hak andai. Bat lengba kini ke notification kepada laai lani ka hukum ka laai nak liang ka hima melim halor ka ni ka jing 4 kilo re hadu mentang ngim syumyo kanunu ka jing ujon ngim syumyo syu adin bala primi ka ni no kisian ni kamyo syu kanunu ka jing ujon bakan don ka 4 kilo ten re ngi sutu bahang ni hantai ka don ka jing tena ta ka daw ngi la review biang lani ngi khot biang ni ka jing yalang mentang si nang banya fliu jing mut syu ba kai ka bang in le tang ismat namar bang isutu ba wat lada kam ladon kata kecing ka balong prop ka balong major re hang ni hang tai isutu ka don kecing ujor na kinorep ba kadang ya kenika 4 kilo te haleng ba kini kecing ya kenduk antara sengi kecing ya beliau jengmut ngila sim me kanai ba kata kalong ba dadu menta 6 day bandon kanunu kecing 4 kilo hapo yodo la kalong yununu marem Henry kidi ban buat renti ya kani ka hukum ke bala ai daka membelim ka boong ba ka dorbar u acting sim imam melim kalarai ban yai pen benakum bajule man lap snam ban pen kenmau bayaki marep bawan ra daki nongrep bandi hayudu ni kinu ki yo ki bahap apo ke imam melim kinong thiet ki dei banda thau biang pat ye ki kho ki berni bat ki kriya
bala penthali hadin bala pelaj nethe yang marap kenang banduk tip katnu ka kho lani ka berni ka kriya ka khia bat sakati kata kalong ka hukum ka bala ai na kaliam jong hima meliam kenang ba kanum don kata ka jingut na kinong rap te akabedai bat ka jing ka ba ki nong khayi ki kandu ya kaniru ngila ya tai ba kata kalong bangila ai jingmut ikinong khayi balada long kumnu dei ban penti kena bagi nong rep ki ban the ki mar ki kenang ban yui balada liang ki nong rep ki don ki ba le syutiaru ban khle lang yu marput lani bu babaru ki yo ban jit te lada ki kentaj yu nunu u marep u ba kilap bu de ba put lani u bomlong kata kam dei ban ong ki bangi laot kilo jadi ban simbet ba kadai ka jing kentaj no kadai ka jing kentaj yu to marep kamut la kentaj no yu to marep u ba put lani u balas ni Nrei baka kentin ke ban mi ban ong 4 kilo kam dei ban mi syu. Den rei lada dan pat kinong rep pat kiba dang sngo pediang ya kata kajing 4 kilo kata ka syong aki. Na kaliang kajongi nginum dan syu kanunu kajing kit ya kung kita jai nong rep pat kiba pediang ya kata kajing 4 kilo. Nrei ka karai mentakasi kala along baik salon sa ba kani kajing 4 kilo kam dei ban dan syu. Ban ila shimru ya koi karai ba kata kalong ba ngin penmi ya kan notification mentai nak kalian ke council kabalong pun kaju kani ke hukum nak kalian hima meliam bakani kan notification kan long ya baro kiyau ki badan hapo uput usam jongka district council kata kan notification ni permi enta kenapa kajing 4 kilo kanum dei bandan haboi kam dei bandan anong stoin kam dei bandan hakanulu kiyau ki badan hapo ka put usam jongka district council kabalai kenang bakani kajing kabangila ban pet na kapor sa kapor ngila rai ba ngindon ke komiti ka bakar pang ka special committee ha ka ba kli da mga UCM bat rengkat ka jingdon kat ka KIM rengkat ba iba penyai ba kumjuru bat ki nakaliang jong ka union ka Hills Farmer Union kinong kitkam ba kumju nakaliang kinong khayi bat rengkat bat ki kli no sensa kumut ki CM ki sodar jong kiniki ilaka ki hima ki badon hapo pu sam jong ka district council bagi ni keren ni tai ya ki kinong repat ki balong haparo ko ki district kini kilong ki rai ki bangila shim mentakasi ba aga juga poru ngila shim ni karai ba nakaliang jong EM market ba ki EM jong ka council asset EM jong ka ilaka ba EM jong ka trade lengkat USM ki mamelim ba ka Hills Farmer Union ba ki nong khayi la shai men step kile hayudu apor prabaci mdei ban pet tang ka jing jong ka jing 8 kilo dei gini pedu ya ka jing long jing man hapo yo be dei ba ka jing don kam le se ka ba na ka council se ka por ngi ju ai jing rap ya ka hima meliam kum no ban bahaya ka yo bat kum juru pet ya ka jing sna ya ka yo dilang ka bala sna na ka liang hima meliam bale se na ka liang council ngin sa pet ka lat ka lenti ka bangilapan ai ki jing rap ba kumjuru nakaliang jong ka trade i ami trade in pek ba kumbang ila le hagini ki kandiat sngi bala dep ba amde bandon shu ki ba syong madan ki balong illegal ki ba khamtam ba ki bar jela ba kin syong madan apo yo au put usam jong yo do kumjuru nakaliang ilaka dekat ka trilang ban pek ki jing ki balong salon sa apo yo do ni kwa ban pentip sha ki pait ba nakaliang ka council mdei bang isu hala tang ya kani ka kam ga jing jong pinong rep tang kumni kam ba kendu jing ma teng ban su hala ka suk ban su he tang am ka suk nrengi perkhat ka kam bagta ka long kani ka isi kalawan ra ya ka wei ka bill ya wei ka act ka bangiong ka amendment bill ka badai ya ka Khasi Hill Autonomous District Establishment Management and Control of Market. Kani ka second amendment ka bangilawan ra lengba kani ka But ha kani ka kiladon kini ki clause kiba ngilamana tang ha ka jinga dei ba kani ka 8 kilo. Kiladon ki section ki barang insert ani bat nginang penbahas yusu but ha ka juga poru hadin bangila dep finalize kani ngin say kendu ya ke state government
bahkan penstet haka banginyo no ya ka asen no gubernur. Bangan itu epi sisin bahkan ika ak ilayo ban asen no gubernur kini kiji kiba ngi kendu nakapos kapor on salak ban yarap on salak ban so. Dekata kadai kaba kasin jam kaba kani ka executive committee kala shimkia halo kajing jokinong rep. Ya kani ka second amendment nadu senam arajar aku we gilawan raknang hadin mengilai kendu ikini kiji hadin mengilai ya kendu ikinong rep ya kendu ikiseng nong rep ya kendu ikinong kayi banata kadau ni sawara bet daka an pi ban syukran kasuk rela dangim dan kaan menuban pentrikam kaan menuban enforce kinsu ong yu brio yu nong kayi wat 6 kilo re hatu kadon kaan kabakhang ban 6 kilo kam dan tin re kani kade kaan kabangila shna dapat district council kumno ban khangla sendon ya kini ka 5 kilo kini gilong ki banta ki bangakwa ban pensai ban jupiki perok nak liang press kenang bagi fight ba kin sutu ke jingtmu ke jingtrikam ke sini am kelaman mi tambah la ai ngai ka kopi do ka court order bat ka court order ka lak keren syai itu ba ka court kam khang ya tu trayer bun ai wai ya gitu ki non tribals bagi bu dukan henry kidei ban comply pan ya ka ak ka bangingi don na district council baka tagalong bagi dei ban yo ya te dengan sa tagalong kunjuk ya i payem kahima melim ki menteri ki basan kunjuk ya ki nong rep bat ki nong khayi ki bedon hangi hakani kapor ti nakaliang ka jongiru ni kisokia mo mana kapor sa kapor bangi ba ki nong rep ki jongi ki ma chi shai ke jinge ti kumbala kren de isi yang mentan kumbaila ai me ke jingkren tingi klem shong kalangti nakaliang ka jong ka department nila shimkhia kumbong bangin wanra ya kani ka second amendment bill jong ka market act ba kumbala kren mentan hakani ka amendment bill nila ada besulut barakhoi ki badon kam abede ban is kita ki problems bagi nong rap ki jongi ki mat di bangangit scam ba menta kani ka bill habing lari pas menta kala don hangte ya po dc but shen na tharai na kaliang ka jong ka dc department kan sa pha sholat ka jala ka jongi bangangit ba ulat ka jala ru unsa ai no ka jing menjur namar kani ka bill kalong ka badon kam sisay kinong rep but bakan dalalong an ngangit scam ba kita kijinge ba kinong rep kijongi kiman but ai kisni kisnem ki banwan le si hadin ma ladep ba kinong an ya kadi ka bill ti kinom ma chui kijinge namar kiladon lot pro khajang tu ba kamat ka ba hakmat e ka ba juya kran ka por ka bla kran nga benrap isi yang bedon buram kadi hi kadi ka 8 kilo ka ba kijuot kani kalau ada keren saya kani ka bill ba ka 4 kilo kan don show but mental leru ko bala keren mai mangin penmi katakan notification ba mo kay ka bala mi ka order naka na sim jong na ka hima melim ni nang yai continue be hi ka to ka order ka bala mi na do arajar khat khandai ba mental ngin sa chunut ngin sa pelai tang notification ka ba ngin habban pentri kami ka dengan notification keling sodong ki ba hab po po sam jongka district council ke jongi naka liang jongka Hill Soma Union adien bagi layu ka city bandon ya kani ka jingalang mata kasngi angne hapo KHDC conference hall ni pen pau ya ka jing sukumen ka bakrau bat kalong ru ka kasngi jongka jingjop ka jong nong rep ba hakaba boro sikata hoy nadu usnam hajar katra nagaliang jong Hill Soma Union nila tho shibun ki city nila ya kendu ya usim nila kendu ya KDC ban smoto nila let nila fa ibu volunteer joni sayo nak benta ban lap ya kami kecuk kilo hoj ni smoto ba kalashai ke jingkran ka jong ECM jong ka KHDC iba titas kan ni smoto ban ai kublai ya ka executive ke jong i ba menta kasngi nakaliang ka jong ka council hi brok away naka EC ke jong ki kilarai ba habaro ki yo ki baha hapo ka jingpek jong ka KHDC nakaliang jong ka council hi ki persya
bat kim pediang ya ka jingot kilo Jadi nomor kata kadau kidan kenika hukum ka bela penmi khamtam bagadan ka jingot kilo ka ba jurba ang ne apo ke yodo hanin la ka yau ju kinong rap te nakaliang ka jong u CM u lapen snow ba bat kerpat ru ba nadu mata kasngi la dadan ki bot kilo apo yodo nakaliang ka jong CM u de penshim action yaki te nakaliang ka jong ngisngo ya ka ban ai kublei ya kane ka jong shimkhia ka jong kane ka isi ka jong iba titos khan bat ka napo KCDC hibrokaway kadai ka mat ka bangile tay ngile tur ka bala khamslem te henrei menta ka sngi ngisngo ba kala shai ba bat ka jingpha jonga ya ka kubor sikinong rap kalong ba nadu la shai ka sngi kinu kinong rap ki balai bandi ki marap la kalong hakiyau la kalong habai rumbong ki dios ing la kalong ha po nong stein la kalong ha po yaudo bat kumjuru ki badi ki jor ke jongki kuma umpernai bat kumta terter la dadon kinu kinong khayi ki badang ki badang 8 kilo ya ki mar jong kinong rap nadu la shai ka sngi ngasngo ban pha ikene ko kubor ba kinong rap ki de ban pentip sengi ada ki shot kilo ha po yaudo kila ru ban pha da ka mani complain ya kani sha po usim batru ban pentip khamtam yaki leaders haki kisnong nane haki unit ki badon joge hil samainian nginnum songthai ka order kalami nginnum songthai ka notification po HDC kansami te nakaliang joge hil samainian ngin nang tre shitam arsha ban yakun yakani ka sopdung lane ya uni virus ubabam yakinong rep kichangi Sukmen namar ba nagani ga meeting ba layo sngeu ba mon chaot kilo shu te kam chu kipra nong rep tungi baro kani ga than khasi sumha nawan dia hano ka chaka panamai ai ot kilo shu ken terus gatu ni se don ba ni ga ting dan kam ha ot kilo ken bunsin ba ni don ting namaring cha set ot gatu si phau ha kilo ha spa lalong si phau tolong ta te ni kenduk cinga kita ken hoj nya kermen ngene ka an ba menta ka sngi anlong ka baklan ban kan trestom na banta cingi kinong rap sete usau usamaken upan ubi bon jaj bunukom uni upersbin rong seleb ati janong nutte baro habade je ya kador dan senam don ba la don senam batan menta kita kan kadaung kwa ya kene kada dadong ka bala la makam penkau no kan ya ke marlep tingi ki no rep mat na kada isba te kumta he do mentaro nging silong kredit beji pat biang ra te ni kermen ni gitu ki kamun star dan kamben kristom ki na mata tingi ki no rep ba injo ya o kada isba ka biang maram du su kuma ni menta sekhet dawai na berus kata la ispa so spa la ya dawai hamen hakani khandiat chuab election aspa santhau la yadawai rei mata la poi biang kumchu he nya hap suken namar kachimi tingi kalang bak khandiat ka yadawai batlong ke barem mata